baru kaya sedang tahu ki wan ban yarap ipi ban tap skum lane ban utau la yo ya kata katunum ka kamram jang ki trayeng pat ki de ban ai ka bam ka di bat ka kasum ka sle te ka tur ka wan mentapat ka la longkum ka kadung slap ken ka jakaru ka la rem shubo de ba film la ban penyar apo ka kendo pi penyar sha sun beneng da phila shanya tli tlan pala ra ke ai tang ban perkhat ban tho ya ini application pento ita pen pendon kam kin ong siu kata kala along ba pem pendon kam shi ka klik la jong te balai ki architecture ki khamne bha ki barim bani ini bathumai sashisin nagrensan jong forefront media tingidan hakani kapor ba Mario Pathau kuble shibun ba Mario ba fi platform bania kendu banru bangini song bangini khana ya ke ei ka fila ai ya ni ka jala bat ru kumju ya ka jing em ka jong phi kwa bantip te yes dang bet directly mo da ka banga kwa bantip iphi Mario phisa shei nga kerteng jonga ka long ka bajrong bahan re Pascal Mario kemen lang Pathau mo Pascal Mario kemen lang Pathau tambah ki pri bar kho ki tip Mario Pathau khamsuk ban kan ma te nga shong asa akhar malki te ipa te de Dr. Pascal Malnyang balap bam kuai luar play pe email de Rusa Pathau te lasan apok malki ban ngalik sekolah pok St. Edmunds Penchuan labun kita ginong malki hang ni labun to stanat temut filan apo St. Edmunds to haki por school bre hadu usnam iu kita nga thare kat kendai spa kendai ponyo kendai puprat riba di kelas KG ada bau arajar pra kelas 10 apa St. Edmunds School to fila ban batai hak por school long ya ka jing im la jong hoi no ban ngan batai sekaliang ka ba kenika ka sab ka bangadon mo bat ka tu ka kenika interest jonga ken kelong ba naduk na yeng hi ya kata ta ka jing aingo ka dei imi pa hi kya ki ba ai mensim na dudang red ban drama ya kata iparu nomor bakal ide na kalan jong katu ke music but itop hakikot ki ite ikam so to kambnya ya kan kalan ke hakikot creative thinking mo te hapok school pan ka long ka iki ka ba ngasngo sarong ban ong ba ki niyo ki no hikairu ki ba ai mensim iki kena ki ba mdi tengah kalan kita ki ba start mo ki ba ka kot yang kata mau ke maths nene ka kita ki jing puli Henry ki pet ri ki kena ki ba tebet hakino ki sab ki phong ki ba ki don te hakani kan tiru ngakan mau ki nado dang red idon we kong Miss Ellerin mo te ngasya ya tu khana ba kani ba ngarang class 1 isek khot yang aspo board bandro no isek khot te men hakani ngarang sia kendo hi Arsenal men sanga ong ni mes ngakan mau ba katu mo yong ni ku kon ngakan ngasek khot ba ya pi khmat bandro nomor ngam nang draw yong kota te hapo school ru ki adon ki no hikai ki ba I men sim nomor bang yadon bikini ki fate lan ki carnivals ru mo ban hap draw kita ki posters te dadi katu ka lan te ki la khot be yanga ka ba sngo komen ban ong ru ban ngasngo sarong ru don uwe brother Eric Stephen D'Souza balaklan utu iya ka ni ka sab janga bat u yarap yang aru ban perkhat kam jinga shu ban ya ka ba shudra pokon ma u smart ba ban le ki musicals mo ki drama ki te u shai pha yang ban draw hapo stage kan shubo ngidan kam ban draw tu dragon egam tu te ban snai tu dragon bajrong ban airop kita ki ding ki set kita ki marat kemreng bar okhay hapo stage mo te ki mau ki bandro te ngayo kata ka kamdon kata ka baong ka formal training mo kada hitang kata ka jing sautanat bat ka jing plin te jing ki no hikai ken ka poisata ka kem apo school ya sautanat fi ki no hikai fi ki dei kita ki bala ban ai ki baprat nanti te ngong yo prat nanti bayo I kham jingai ya ka jing em mdei tang ka jonga ka jong phi bot kiwi ru de long ya ka bom chwa ti noi kai ki dan ya ka bom tang am det ba hadu kata kin te smotanat ba fi ong ba spang jong brother Eric D'Souza ti ma ili ngayo smole ba ide iwe na pedeng ita iba no hikai dei iba shai ka jing chup khat kete idan ka jing champang ru te iyo ki khna haki we ki banta la bande ka sports kete la benda ke music
la mende kum ong fi mentan ba draw ba le ru ti ka concert ni ka di ka strong point i klan ba ban pene ye te ki concert ti ki ba ki bun ki pa ba ki da tip ba kin ti to hadin nang tu hadin ba fila adep ka school e ba fi poi she e hak tu hakani kanti pat em nga shim science se kata hapo KV Nehu ka Kendra Vidyalaya Nehu nga puli 11 12 tu science stream nomor bang aku apun puli architect ya kata te hapor ba email pa ningkong ban ong mo kata ngina kanika than kalan engineering lan dia medical mo dan dia agriculture kita lut kita henry ban ong ya kata line design a kempat da shampang kanika jelajungi kan ya tu kipor te don bong ayo ki parlok ru kiba ngia pelajung mut lang te dari hapor bangi dap kelas dan ya ke bangi ko ban le te email pa klik kan yang api ko ban long you te email henry la ong op ko ba ban long doktor ya kata te mo henry ngam dan ya kata ka interest mo henry pat nga smart ba ban draw te henry lan fine arts ru kalong ke bang ngimpat da so thu bahasa ni te long ba tu email ba ipa kia ting yo ngam yo ban kamai mo yo ngayap jan ka da tu ti pa kan yong to tho ke ba phi kwa ban long te ngala tho mo te don architecture kata kan architecture dan archaeology ru tambah architecture te hadin pat kumta da kila tip kata ke interest te kila long term ngin makiru bapli ki dei na ka lan arts but commerce mo ya kata kim da tip ya kita ki entrance exams te hakani kan ti pat em nga lek wat jing tip pat na po PWD te pon ngadang rit ngadang kelas 11 kelas 12 kum tu te ngalek PWD bani kendo iki architects ki bala tre hang te ken khnang bangan tip pat yala di kum no bang ala ban pule ken te don iwi kong lentan ken i badai hapo PWD te i on khun phiap le kini phiap le kita ka don ke entrance exam national aptitude test for architects te ngai kendo i bari ru i di architect bla pau bai bla rang ba te i ru i ong i me don kam ban sedang ke physics maths chemistry kita mo te pentebit bahaya kata kan te hang tu pat dengan hadiah buat pan nak kadau ketu ka entrance exam ngayo kamat ka ba kham shikmat ba long ka ba iu te ngayo scholarship kan ban police Punjab pan te ya kata ngayo shilak shi semester ne kumta hi shilak hak shi senam te nak tu pat hak caka bangan siu ya ka bai college ka nomor ka rem bhas te kila shu didak no tu kan kila ngam dan kam siu shu te ngala ayo long kala ayarap email ru atau ke pormo ba long ka pisah pilan eng ta te kata ke interest ru em kan ni ka jing kwa jing ba long architect ru em de ba school em ka kham jenjar nga ba danga puli bangan puli lendat te ngam da la re kata mo te ngale umno nga sit draw ba dang la de puli tu nga draw nga sit sketch kum ta ke bang la puli te nang tu pan nga ken mau shu kan jadi for example kita ki jing draw jenga ki pa sibuk ngapuli literature ngapuli bio ngapuli physics kita nga sketch diagram mo te kanang ba hapor bangale nga tho example ngan sanang te ha tu ka por pat long dala push architecture pat kadai kata ka combination mo jong baro art jong ka art but engineering te tu pat ngan sasu tenat kan kini tu mentan fi mention mentan lani fi ai ba fi ong badan kata ka ba ong ma fi mentan ha ka por ba krek kot pidan ru kidur ho ngasit draw dengan syam mengaru dari ba le si hatu hadin habut kuma pili banang ni kani kasap tikini ki knarit ki balik kelas 1 kelas 2 kelas 3 ru hadu ter hadu kelas 10 ru hatu kala de ka por ba yakiru de bandan kita ki kot ki badan dur tan nomor ngayu i mentali ka ba ba yaki bakin syong haka kot de ki kenta wat ong di kentaru thrai di ki tangkat 1 minit ru melasu kadai em ka long kum ni mo long pet ka jing puli kot em ka pair yo khna uba dang kelas 1 kelas 2 baru kena ba puli kelas 10 kelas 11 12 namar kata ka baki kot ki paring cognitive load mo kata ka jing kita ki information ba fio na ka kot ru kala khambun yo kena uba la he ka kelas te ya ki badang rit pad em pi la GE ne em ba ki kena rit ki smart ba bandra
la kam ju don ra kata ka ba ki draw ru mdei ba ki pet na ki draw na ki imagination jengki ka bor perkat jengki ka don ken ka ba kin draw hi ka siar ka ba i kumno ki iron blue ki iron green ka ba ki mon ka tu ka pen i ba na do dang red ka don kata ka ni ka jing champang ka ba ki khot ka creative thinking ken te tamba kat badang ya kat badang ya ki kelas pat ka la kham hi ka la along lingkum te kini ki subject su ki la bun tambang ka bangan onga ku manga bangale pat em long kum tang ki kini ki points ki banga kwa ban kan mau em long ki kini ki jing draw kum de tambang shi draw mo ki la ban long kum ki flow charts ru de ki be ki rong namar ba hapor bang ila research ru em ya kalan design hapo kini ki childhood development and education ru kalong ba ki rong ki yarap ya pi ban kan mau teng deng ipen i ya ki khna you know no breru ka kot ka balong black and white ben dan ka kot ka babun de ki rong em ta u breu ula ban kan mau kham banya shu ki badan kita ki visuals dan kita ki rong ki rup ken te da fi pet baru ka history ru mo fi pet na do kini ki boy renaissance eru ka kumno ki sapriang ya ka bible dan fi pet ki temples chapo south india nation north india ru ki don ki art pe number ba men shwan dai breu bar kho ki menang ban puli ban tho ban puli te ban pen sapriang shu ya kata ka khana ne kita ki khot ke ba ki khot ki kot ba jung ki mo ki draw long kum ka tu ka po Sistine Chapel fini i ka store ka khana jung Noah ka khana jung Adam kita te ki breu ki ba one ru ki i ta ki dor bat ki kan mau kan ya kata ka khana ka ba ya dei lang ka khot ya kata image and word relationship mo te kata ru ka kom perkhat ru ka da shong hi po school ru ken bat nga kham tam long ha por bang hadu menta ru di bang kwa ban kan mau ngashu shna ki flow chart dan ki diagrams ban kan mau shu ken ki jing ya keren ne ken ko ru katu mo fi mentan ba imagination la ni ka jing mudur ha tingi mudur haju ko por bat ni tho la ni ko mo fi mentan ngapen kan mau yang ada dang alit menta ha cathedral ha te cathedral ru ka i gitu gi darung sti shalor le nga i gitu ki dor gi dar li ka pen yat biang yang satu ko ka jing sedang jo ko perthai ha te ko bang firu ka dei te haba ki kum kini ki image la ni kini ki dor gi dar li ki pen ki em biang ke kom perkhat jungi ken ha te na po kiwi te yalik biang sha kiwi mo na kiwi pede fi poi hai ngapoi po LPU Punjab for Lovely Architecture Professional University Punjab hang tu kalong kum ni hang tu ka kham yo men sim shu ban pen tebit shu ya la dia kalan draw kalan kini ki jing draw ki bat ka bayade artat bat ka culture jing sini namar ba hakatu ka college la ne ka university ni don kani ka one India celebration mo kata ka one India celebration kalong ka ba kani ka kanja rensan ka ba pen ilut ki kini ki jela bar khoj ki pen i ala ki dustur ki riti la kalong khashat ka karwai ka siau ngapat ngalong venue coordinator jong kami kelaya kan hata ka por bangi ni don ka stall ka bahe bangi pen i kata ka culture jungi sini pat ka thema ka tu ka por ka di folk tales mo ki snam arajar khat lai trai khat sa kumta ha te hata ka por ngadrolut chapang manik raitong sir la palang khoram ha te bat nyat kita ki visuals mo ki ba you but ki bon kita ki folk tales nang ni te ki don ki na ki khna ki banabar o ki kwa ban tip shu chapang kani ka jela jungi te ki snap ki ni khana hakata ka por pat nga sa so thu ken ka jing corridor jong kani ka ri jungi ken hakalan ka culture ka te nga so hang tu pat ka ketik yang shu ban sedang bandro shu ban wat khamnya shu ya kani ka chapang kani ka ri jungi la kalong hapo ki jing karukom ki ba ong ki indigenous practices la ne kita ki khana chapang kani ka ri la ne kata ka ba ki khot ka way of life ma karukom im jungi shini shari khasi te hang tu pat hapo university ru ka research por pa ki pha yang aba ki ong ki khana ma phiap le research chapang kani ka no ka topic jong ka architecture ngapat ngawat banyak pat ya ka architecture jong ka ri jong ni kan tengalek study bha banwat banyak shu pat nga hante ka ying sat ying sunon kumno ba kishna
pendap ia kata kajing sena kita te hadin pat ngapuli pat ia sepang kini kerkom sena ki kasih hendai ia ki ying kisem mo kiba mde ia kini ki asam type mo ong ki tu ki baswa ki tu ki por ki balong be dau trap da kini da ki skum kerkom pen wandur but hang tu ngayo ba kata kala long kum kajing pen play ki khamat jonga hakta kapor nomor ba ngai kajing start jung kasih hendai tip nomor ba hapor mga puli ni architecture ni ongka site selection mo shubo shwa te ke ying kasam phiap study shwa phiap pet bhaya ka rukom wandur jong kani ka khando phiap lada ka long em ka foundation ke ukasi hendai ka ba pen em uyakran shwa bat ka khando udon kata ka jinglet niam shwa ban un shnai ka ying upanjing bet shwa nak kendau ladang along ne em bangan te yeng hang ni kadon kata kanyam karukam te hadien kata ru ban lek tho deng la ne ban sna kini ki ban tre ki deng ki ru ban pom deng kadon kata ka jing yakran hapading ubreu bat ka kani ka la ka long kata ka khlau jong ka ran de khlau snong te kadon ru kata ka jing ken jong ubnai kemiet sai ubnai kawan rak kading ka bakumno te hadin buat pat ngipet ru karukom sna yakini ka yeng handai jung khasi kalong betang shi kamra mo kalong kani ka shell structure ke baki ong te karukom pun wandur jung ka kalong kum ka ikum ka peleng hi mo karukom wandur kata kalong slope kumta te ka jinget u khasi ho to ka peleng ka pafit sotu ka dei kata ka telong jung ka jing im mo dia baki pendan kam por baki le nyam le rukom Henry da fipai naka scientific point of view kani kadika aerodynamic structure ki baki ong ki scientists but ki researchers ka ba mengi shakani ka region ni ka jur le air bha Henry dangi don kum kitu ki baki ki shna handai kalong aerodynamic kam pra kan ke yeng kata kadika we te karkom pendan kam jengki ni ki skum ru uskum udai hydrophobic kabamut ba uba pensyong sengam kan ya kata ka yeng support uba pila ban ya kumta New York bat ka usnyo ubal alati mo teng dahap ka ke eru shuhab bet dasno re kata ru kalong kum uskum kan te kibun ke kumta te da pipet ru karkom snayeng khasin dai ru kadon kata ka tingkhong mo ka baki khot ka de veranda de kim tep ki pat ba ka de veranda te hapo pat kalong bet kata ka baki khot ka distinction between public and private spaces kata ru ngilam te hang tu hapo ka ni private place pat kadon kata ka kani ka saudang dong we are pe ka pen architecture but community building ka yat hakajuk kapor ken baki ki riu temen kia ya sneng ya crowd ya ki khon ki ti saudang ka leng we are pe but ka da dei bang yat kam nyat shu ngin in poi tarai kan sedon kam sa ko program sutanat siapa fiong mario beli ba pilayo yang ngar kumju ngar ngap ipide ngamudur kani kapor kalong kumnu kata nomor ba pen page kumkan ni ka jingdung slab entamo ngi shakha jingdung slab te file kumna por jingdung slab fi kawai shay ai ba id katur kawan na na ukhasi hindai menshwa hindai ukhasi kalong nyimju nong kumna ba nyim the don chemistry ki ka jing shna yeng ban ki dei ka jing ya rap jung ka shnong ka thau bar khoya shnong thau ki wan ban ya rap pi ban tap skum la ne ban utau la yo ya kata katnum ki rap lang ken te kani ka kamram jung ki trying pat ki dei ban ai ka bam ka di bat ka sum ka sle ki tu ki ba ya rap ken te ka tur ka wan menta pat ka la long kum ka dung slap ken nyim ya le shu do tau mo do tau dah kali do skum we tambah ilale dah slap tambah kata haduk menta pat kadang ong pat ka baya kawai ba la dung slap ta kawan kum kita ki sutu kadang ka history te kadin juga tu kan Haiti por fiden high university hapo Punjab piong khat arajar khat lai khat sa khala hadu arajar khat yo
Nomor sans architecture sans nem. To, menta ngakwa ben keli fi mo. Da fi kwa ben le shwa bangan klet kani pat mo. Ki bakwa ben le architecture. La da den ki khna. Pila ben ai jingmut menta kan hakani ka show. Kin le kum no. Kin den ki khna bakwa le architecture. Men hakani ru idang wan ibe badang pa message nga po Instagram bara po WhatsApp. But nga pendan kami kani karensan ban ong ba pila ban pa message nga po Instagram ru mo nga sya yarap ik khna jingi sini ki bakwa ban pulih kani kalan kumno bakin kumno ki entrance exams ki kalong ni ba ningkong ka hapsyong hauta ne kata khna ka basmat bandro ya kata te phihap smart banang bandro kata ka weimo ka de kata ka skill ka bapidon kamba ka kom perkhat ka nambar ngan ong ye pi ka kom kini ki entrance exams ru mo ki kini ki jingkli wan kumno hapor bangale nga kani ka entrance exam hau arajar khat we ta khat ar ka question ka bangayo ka long ba ngan pen kelar ka khasimo ka ong tumudur pidon hapo ka kamrasum hakta ka kamrasum pishong hei tai ilieng ibasnada ka kon bat ki perlok jong phi ki dei ijakon bat iwe iknai te kata ka lieng ka dei ka ya ka ka bade hapo ka dabor bat kata ka dabor pat ka dap da ka namar baka ka wan bet ka kadang ka wan ka napo kanika tap mo ka kor te draw ka bafi ko draw ya kata ka sin te hakani ka kanti pimdei braban draw ya la dir namar baki ong from your point of view kamut hap draw na bafi ina ki kamat te hap draw hap ban mudur ya ladi bangala red kat iknai bangala ban syong hitai lieng bat ban ngai i ba kita ki perlok ki ba syong bat nga ki kita ki kna ken te knai bet tai jakon te kata ka kor ka bawan na lor pat ka ik bukshan te ka hap don kata ka kani ka baki creative thinking te kum kita ki jat jingkli hiwan te kini ki jat jingkli ki dei jong ka entrance exam ka baki ka nata National Aptitude Test for Architecture National Aptitude Test for Architecture. Te ka kata menshwa thrai ka don bah kata menta par kila ayat bun ki ka don ka joint entrance exams for engineering JEE JEE ru kata menshwa ngi don ka AIEEE tambah kam don shu menta kala don bet ka JEE bet kan JEE te hakani kantiru ka don sakawai ka bakhot U seat seat undergraduate common entrance exams for design kata par ki bayo apo kini ki bachelors of design ki bahaki IITs lani apo kini ki National Institute of Design ki bre has hakani ka region barok mo ki jingkili ru ki wan kumtai men hakani napo IIT Guwahati ngi don kani ka awareness program lani kani ka workshop yiki khna ngila adap lej apo nongpo ngila wan hang ni apo Shillong ru but ni ka response ru ngi yo ka ba yu hatura ru ngila adap bangi ngi khot yiki khna na do class 8 adu class 12 bang ngi ai kata ka awareness program kumno bakila ban penjubab ikini ki entrance exam you dak ki kwa ban puliah IIM puliah po IITs NID NIFT kabadan ni po Shillong ru te nomor dan ye tai biang kan DM kala poi biang sikawi topik te kita hi long UCD but nata kalong kata kebut kidan kita ha dalam de kelas 2 kani 10 plus 2 10 plus 2 tambah ka kidan long ki IITs da fidap ya kan 10 plus 2 mo class 12 kinamta ka bachelors of design tangka IIT Guwahati ka shim ye ki khna ki badap science henry IIT Bombay ka bangadon ngamanchwa phila bandai na kino ki stream ru arts ne commerce ru ki don ki judge institute phia page apo ki website jong kita institute ki don ki institute ki bashim tang ki khna ki badai science ki don ki institute pa ki bashim ye ki khna badap commerce but arts tang ba phia don maths ka maths te kalong ka bakong sanda village namta ka kanika architecture kemut art sulong hi commerce sulong kidan ki institute ka IIT Bombay tambah ka maths kan hap long kidan ha ki namar ba kidan ki engineering subjects ki ba phiap shim apor bachelors yo phi sa den pat ki namar ba ki ka basics kam clear ka bhai ba shim maths ti to lada menta nga kwale ya kanika
architectural course nga kwa le mo dan scholarship ni em. Hoi, kalong kumni mo kani ka scholarship nam ta bachelor's kaya kumni ki dan ki lala ki jom ki baki khot ki institute scholarships. Kumanga bangale yak tu ka institute LPU pat ka ahi ka institute nomor bangala boy shakman da fila ayo ka rank ka bakham shakmat kala ahi te ka shong kumta ka shong ki institute scholarships kita ken da fila lej pat shaki masters level ru da fila clear ru katur ka de institute scholarship but ka way ru long da fila lej pat shaki PhD ru kala dan ka JRF SRF but ka dan sa ka way ka bakhot ka PMRF mo ka Prime Minister's Research Fellow ka ba yo prapo jar shi banai tamba katu pat phiap yo kun bha ban ya yo kan ya kata kalat te ki pun kita ki don kini charpak scholarship ru ki bayarap ya phi ban le chapo France ban pule ken ki pun menta em kala long an ong kumno hak tu ka por jingi leling ka internet ka kam dunate bangin tip menta lele phila ban le YouTube fila ban shu Google lan kita ki type of scholarship bang akwa ban pili kita kelawan kita ki ba tutorials ki ba naki institutes ru kumna IITs ru kila upload kini ki videos ki kana ki ba kwa ban pili kini lan ken Ami kwa shu phi Mario nomor phi dei we bala ban yalam nanti lengba ban ta bangi dan hakani kerensan niyo iki kana bakin yo EP ti kindan ru bakwa ban le architecture ban shim ai ken ha ka master nani bachelor sukum ju ti tong ni ya byang shatuka ka jong phi shate shapo university hadi nang tu ble nang tu ngatre hapo Bangalore kuman architect te Bangalore tanda hadin tu pat hang tu art source design te hadin nang tu pat ngawan pat shapo Shillong bang tre kum architect nomor ngap tip shani ru ka komon but long kum kajing kerku play bang yo ban tre pat iba kaji mo iba bor kaji te ma iru ani long i tai ngan ong boss kum no ru ngong servet mo bai iba yarap ha ban ting ru ki balak batai ki no hikai sans nem hai tang shibnai arbnai ngala clear lut na do ban design tang ijing khang yet ru tu sini batai nga long ta ken long hang dadap nang tu pat ngan sepuli pat masters hapo IIT Bombay Industrial Design Center kadai jong ka IIT Bombay kadai jong ka lan pat Masters of Design te fi on fi ber fidan bat iba kaji dei tu ti la di bila tip ba kin fa yi ti bat iba kaji fidan kan usnem ketu arsnem fidan ei ka ba fi ha ka tu ko por pi yo jing kai babun pi ka ei ka ba fi la bonong kan mau ngan stam do ngan ong bat em te kata ban ong ya technical ke te hot barok kata te ki yo mo Henry ka baki khot ka life lesson mayo bhani idei ibreu idei ta ubreu uba pasngoret ya kata bat ngalaji iru karkom ya krenjing i bat ki clients lane bat ki breu bapen ya dei bat ki breu ilong breu pasngoret bat ki breu ki sotanat bai i te kata ka ka bang asham halade kin banong pasngoret da fila ayat hakajing imken kata bai iru haduk katu ka kertaru idang shong bat ngarang sidap puli mano uban shong ubala dan ya kata South Coast nem ke experience ban batai ngatang ita jing khang yet ru mo ngada kan masa ita long kata ka pen i ya ka jing long ubreu ba sotanat ban long kom ba ka ong kakten paring mo give back to society long IBM ya ka imlang salang bat kham tam ki khna ken ki barak ba sotanat ban wan hakani kalan te nang tu fi poi IIT Bombay ha batai yang akhniat nomor fifi ong pidana ki arjaka di IITs ha Guwahati Bombay ha tu batai shoy nga Bombay hadin tu Guwahati kumbu ko poi setapat hapo IIT Bombay kalong kum kaniru ting ngan ong yipi long ngam klemdon mano ban batai nga ban le ki entrance exams mo kashu ka long kum ka jing penyat u play ru kata mo ka jing hero u nomor ba kalong ba hakatu ka por bang puli IIT don i senior iba ong bangan le ekanik entrance exam ka bakot seat common entrance exam for design mo te nga ong ani kani ka long baki badap architects ru yong kalong phila mle tanga shitip tang kata te por bangala tribat ba kaji bat ngadon kata kajing thrang bangan police shu mo kata te nga ong tong an le ekanik ka gate exam ka tu ka kadai namta ka engineering mo
ka tambah ya ketu pat kala long alale keturu tamang ong email ani kadon sakani ka way mo ka bakot ka seed ngan le na kum le ngan apply email ong apply bi kon mo le you sabab apply te pen le la ka le tengah yok kerang ka basakmat kan hang tu te ki top institute sang ni te ka di IIT Bombay te apor bang na po ST category kan ada ubalai tharai all over India te tharai ka ni ka all over India rank pat ngapoi upa kumta ki Sao Pone san po kumta hi kan te ngala ong haladi ngong ba tong tharai ngala yo be hang te namar ba haka class ki don arpongut but ki don santali specialization to arpongut te shispangut kini yo be we nak shispa tangan sayo ba janta te wat la kataru ngong tong ada de bang amyo IIT Bombay kan saya let no IIT Guwahati kan tambah ada kajing kerku bleng ayo kan yang tu IIT Bombay te hang tu pat apor bang apply te ngalong eligible ban apply ya baru kita kilan kiba ka offer kan ni ka IIT Bombay te apor bang apply bet baru naman ngamtep ra ka course EU bangan rung ka ngadang long lingkum ban ka jing bu berkat jengar ngong tong ngan su apply baru to ka jing dangayo kemut kala de ka bha jengar te hakatu ka sengiru ke entrance exam jong baru ki subject ki day hajuk ka por but ki interviews ru mare shawai ban le kita entrance exam ka interviews kan te kita ki professors pat hang ki ong i ba fi apply let baru khoi balai ngong pat ba kumta mo nga shu kwa ban apply number bangala yo te ki hadin pat ki ong pat yang fi kwa ke te ngong kwa ya communication design haba ngala le ya kani ka dangala adep le entrance exam dangala adep le kini interview sang le presentation na sesuatu bahkan ni ka bahag na khamsau tanat kan kadai communication design kadai ka dafi pen ka ngan ong branding kum kini menta dafi pet ka no business mo kidon ki logo kidon ki posters kidon kini ki media ki papen sapriang lane kanik but kalong ki applications ki papen don kamenta ki design ki applications ki apps ki design ki web design mta kadai tu ka lanken te hang tu ngaso tanat bhana marka kala kane ka ju biang kala long kendiat computer science but ka art te ngala adep nak architecture ka balong engineering jong ka tu construction but ka art te hang ni pat ka kenting nga te habang ngala yo kadi kala te baling ngam lej mo ngan ban pulih te ngala lej pat ban yo kham nya syu hang tu pat ngala yo kini ki jing mentoi ki ba haduk menta bang apply mo bang design but ka bangala so tenat ban design graphic design but dah ka jingkir ku blai ru how to ko por bang apply ban ya kani Meghalaya state emblem ka don ka competition ru de nak daw bang yo ka jing nang jing start nang tei bangal man sa job pan yo tu Meghalaya state emblem ha arajar arpuar ka tu kan kayan tu kan di Galenti ke Galenti hapo IIT Bombay IIT Guwahati pat IIT Guwahati pat ka te tangdam na IIT Bombay ngatri hapo tata arts nam steng te dala adap tri hapo tata te kala jano ka covid te covid ngala trainer yeng kumta tata consultancy services kade TCS hot te ngatri hang tu te ka yo hi kata ka jimentoi tamba dala shong ni dala dai por covid kum tu te kila khot biya nga chpo Mumbai te por ba ki khot Mumbai ki ong ba phenap 13 shi sin chitayo te nga ong me ani ngan let chadu Mumbai ngan let tri tang shi sin chitayo po office ngan seo ka bai namar ka bai wai ha Mumbai ka barem ha pen kamai de ki lak ru em pen myo ban safe nga ong me nga ong ani tang bai wai ru ang te ar po lai po jar sa po jar mo namar ka hab don be hajan kata ka center jungi mo te hang tu pat tong la resign no dala resign tu pat ngayo ban hikai pat apo nehu si semester ka ngai kai architecture ki khana ong tu te hang tu pat nga so tenat ka kam hikai ngala sedang yo ya kata ka jingtrang ban hikai nomor ban hidai be ki khana em kalong ka ki ka jingku nomor balai ba maphiru phya update ya la data phimla ar man chishong ban shilong ban shilong old school mo ki pa ki ong nomor makiru ki kam start show ban phiru nomor ki tip ya kita ki softwares ki mo te ngaru ko mo hikai nga pentepet ya la de ban bandang bat bakham batai shu iki
te hadin pad hang te po ni hu ki ong pada dei ba fi kwa permanent te pihak bio PhD ya kata kalan mo te hang tu kan ngan selek apply pada IIT Bombay IIT Guwahati man le ke PhD ngan sai mentah pad ngale PhD po IIT Guwahati mentah han ti Mario ya chakmat mo kani ka jing yalam lenti ka jong fi poi pat ban le kani ka Meghalaya state emblem subha se batai pang tu Katu kadi ke competition ka ba ai na ka ba lawan rat na po jong kadi ka sarkar jingi te ka de ha kapor ba kani ka jela jingi ka dap san post nam te tharai ki sham ba nimdon u emblem jong la jong kumba ka don ka Nagaland ka Manipur bat ki bei mo ngidang pendon kami katu ka emblem ka badai na po central katu Ashoka gitu ki lain belum long sharp nih kadi ka sharp ke muhor ke baong ki kasih ke sharp muhor te tu ke por tinga apply ke por bang design itu ru te ka jingmut ha por bang design itu kamlong tang ban pen i ki kasih namar bang pen i ki karuru namar ka long ka jela namta lai long kini ki lai teli ki rimo ka kasih garu Jaintia Hills bang ha pen i te por bang design itu ru da fi pe bah pedeng ye ki lai teli ki mau benamo ki mau shenrang ki bayong kita ki mau shenrang ki bayang te ha ka jingmut khasi handai de ba fi bo mau ki de mau sa nam ki mau ki bang kin mau te ka tangala penwan urlong ka bang ni sa kan mau ye ka hill state movement ki nong yalam ki bala hashwa jingi ki bala yo ya ka ni ka jela jingi But kalong kata umau mer, tapi perkat umau mer de lane uni umau briru kibo pan kiba lalong kum kita ki kenti mo hapo ka surok ke te kalong ru ka bang kwa pan pen i bang ngila kenjo ya kata ka san post nem kani kala de ka ne kala long kata ka jingkai jingyang sakhi ken kita san post nem te to kata ka de ko we te hakta ka por ya tu mau kan thei pan tengi hap ngi pen kelano da kani ka wangala jengki garo kani ka wangala par kade ka rukom jengki garo ki ban aingo aidam ya ublei jengki ta yu ya ka singi mo kamtam namta kani ka jengkerku namta ka rap karyang ka jeng seiso te kataru ngala pen wandur kata ka rukom ka bangi aingo namta ka jengkerku ki bala ai kita ki san post namta ka jingla jingi bar ngi pe ngi dang ngi kmilin tiru namta ki wei ki jing seiso akari ki ban so wan kin te shadin pat rapi i pat em ki don da ki ni ki lo ka ba kala long ki ba ki khot ki parang su synonymous pat ka ri jingi ba abode of clouds mo ka ri jing ki lo shadin pat fin i jong kita ki lo ki la don ki lightly kini ki lum khasi Jaintia bat garo te hapor bala design lot katu tengi ong to kumno ba namar ka logo lani kata ka sharp ka don kam ya ka frame mo ka frame ka bomot kata ka banshu kudum ya baro ta logo tingi le kumno ngarang perkhat nga ha kani ka kenti teng ban ai nam lani dengi khot sungo bhai no inong isa ai paila em pen kop burom teng ong tongin pen kop burom no yu da paila bat tu TikTok jongki garo ke te ulong hapo kum tu kan dan alor pat kala thok government of Meghalaya no kan te hapo bang design abo kita ki jingmut hapo bai sutana ba fi walam iwe nang tu katu biang se isin kadai ba fila hikai hoi la don kata ka jing baar kadai ba fila yo bania trilang but kibriu kiba lesi kiba shempang kibriu kiba la ai fi ya ke ka bakidan ka sap ka bakatus nem but ki institutes prepare but ngala bonong ru koi ka dei ba ka jingker khu ka jung ublei long lesi ngi yo lesi ngi klet tinteng ha ka jia ha ka perthai ka bang em kum ni ngi klet no te ba ke ba ai ublei pat ka di ka sap ka prepare we bro te ngayo skoru ba fi hapo deputy commissioner's office but pile iu katu pa katu tongi katu teng ki don la ki jong ki kajing yakran mo hapo ke ko bala bu nam tau pat ba te ka don hok hi upat ba wan ai kata ka
mo ka ta ka ban pli jing bon ki dan ki bang kala I kum ka zu Kadu kadi ka ta penting. kadi ka Ah, building ingat. jong kadi ka building jong ka deputy commissioner office Hoi. je hak tu ka por kani kadi ka kanja baingi yatrai lang but ikong Rosetta Mary Kurba EDC but ka bade kam ka ni ka company ka ba ki khot ka Start India company ka STM ka ba ka de short form namta Street Art India mo but ka sponsorship ka de na po Asian Paints dia tu ka por ningkong hendai kini ki Start India kila yod way u nong draw tau nong draw udai na Manipur te kila pha ek proposal she ikong Rosetta Mary Kurba she ngong I ong mai pat I ong ba ka bha ba phin yo do artist la ni ka artist ka bari na shni te mai I ong ba kidon kini kiles ila ai ken te hadin ba kidon namar ka dei ka por ba ha ubnai December te bun ki artist ru ki ba ya bun ka ma ta ka por kala dei ka por Christmas kala you te apor ba ki wan changa nga ningkong nga ngam pat jumlin ban le apo ka kenro mo ka taru ka bahe ka kenro te ki ong em ila pha kerteng I kong kurba te da phila ban shipen design lem te nga ong to te nga ong alano pidan kam ki ong hadin laisngi ni hadin laisngi ki namar ba maki kala along kum ka project ni dei pan so thu ba ka don ka timeline ken ka pisa ka wan te kaniru ka approval ka yad nong na ikong kurba but ka yad ru Start India ka head ka dei Brazilian te ka pair ka por bangin ya keren da kala step shiki la meet chingi te por bang ya le presentation ru te ka don ha Turkey te ni ka ong to phi ningkong ning sharp ki akwa betang kilum mo kilum ki ding si but ki balong betang nam ta kini ki tourist spot mo kam tam ya ka tu ka Rainbow Falls ka baran chite po yutrna situ sthan but ya kata ka jingking jiri ki ko atang kata te andre po bang onga ngapan nga ong ba kadon kam hiban pen iya ubrio shaniru mo kini ki dang imla ban pen ilot ya barok han tongin pen iya kita ki three major regions mo kini ki te to te hadian pat ngala ong ba kawai ka kenro ngan pen iya tau garo kasi bat jentia ya kawai pat ngan pen iya kata ka Rainbow Falls pat kanika ka jingking jeri te hajuk ka poru nga ngimpen ita yang kita ki Rainbow Falls ni ki jingking jeri ngidi pen iya ki merat ki mereng ru te ki merat ru ki de kita ki state animal mo tau kla tapsim ula basa te hadin pat ngipen iya kata ka hill maina ru mo katu ka state bird te biksentiu biskut ru ki de jong tau orchid lady slipper mo te had por bangi droy kini ki garo khasi jentia ru kalong ba ngam ka tong mach pen iya ki ban ngakwa ban penyasno bat ki khana te to ya ka garo hills ngila pen iya ka wangala te ya ka hapdeng pat nomor ba hang tu hapdeng MPE ya ki jingkhang yet mo te hang tu de ba fi draw be kum tu klem da plan te nga onga long kan isi ba klem da plan te ngale kum no ya ki tu ki jingkhang yet nga long kum ba pen le ka ya ki tu ki jing draw kan te nga kwa ban pen wanduri ka pa sentiu nam te ki khasi te ka yeng hang tu long kan ni ka jingkhang yet ka yeng kum tu kan ka pet yu milim ngam te hadin pat hang tu phila ban iya ka ni sapo pat satrai namar bang kwa ban iya ka bakaya ka de ka lido kha ken ka yeng hang tu ka yeng tu bat ka pet yu warranty te kata ken nga kwa ban pen yasno dei tang bas pen iya ki bri hendrai pan namar ba de ba ki ya nang tu don ki khna ret ru ki la ban iya ken shikli kemi ka pa ken katai di mana balik ka don ka dok kha balik ka don balik tu ra sentiu tu te kan don teng kata ka jing ya keren hapding kemi kepala ne ki khna ret bat ki bala he ban batai ya kita ki khana kamu artli ki project ba fidan mak sarkar ba file ki bala le kawai ba fi job dei ka job ka competition ka state emblem state ka mohor mo ong fi mene ka shop ba yo kani ba ar kot DC office to mentang kwa ban kelimo na fi mario halor kani ka architecture lani menta lanang walampat sya kani ka jala ka jungi mo namar ni knyu jumai ba ka jumai ka ba julor ba ting teng shani mo ngimpat yo adu menta te ngampat damat ka balong ka tu ba menchua kin te happy
langa kwa ban kali ka di mo balai ki architecture ki khamne bha ki barim bani ni batmai em kalong kum ni mo ka ngin ong ba barim de fi pek bha kalong kim di multi stories ya kataru ki building ki bashani mensuar ki dang de kata ki ba dang de ki asam type but kataru kalong namar ba hadim tu jumai ba mau bala ja ude khat praspa khandai pho nyo ne kumtai te hatu kapor kaja yu kini ki phareng ki hapor pala julor lot katu ki ong ba tungine pe ya ke Japan da ka komshna jungki ka architecture jungki namar makiru ki de kata ka jaka ka ba khyo bau jamai mo te ki study ya kata ka komshna but ki wanra chani but ka khot ya ka asam type te balik ki khot asam type ru mde khasi type ne kita ru namar ba ha tu ka por ka north east bar khot ka jilla bar khot ka we kadang de apo asam te ki khot no ki ai kerteng no ka asam type te karkom shna jeng ki ru minshwa ka long betang ha ka ground floor mo te to kata ka de ka we kata ki jeng shna but ki long lightweight ka bamut ba ki kham sting namar ba da ka long da do bertha but usken kadaj mo ba ki te kin salet da do bertha na pedeng but ki la long kita ki kenro te ki kham long sting ya kata mo da dei ba ki praru ka kam da don kata ka jing julor ka ba shirkai ro kata te ban ong pat ka bamenta pat em hot ki buildings ki la jong but nakadaw kadai namar ba ka jakaru kala rem ya kata ba fini te ka bamur yu shubo da ba fimla ban expand long tamo ban penyar apo ka kendo pi penyar sha sun benai oh namar ker kompanyar menta ko mo fite ker kompanyar menta kam long shu kum ni namar ngayu inga kalong no kum to namar ka penyar sha benai namar ba kala long namar ba tapi perkat ru em tek mi pa ki dan shubo lai sangut ki khon ban thiet jakaru ani kala rem bha te shubo da dei ba to kila ayo la lai jeng flat ru to long kum tu go buli mengi menchwa ka tower jong bubble kala long ta te kala long ka weiru kala long ba karkom kala long no ka we kalat kamai jakpo ru bakin yo ban aiwa yeng lane kila adon ru kita ki kila kini mentaru filai ki guest house ki bar khot kala ya chakata mo ka jing mentoy henry ha chu ka por pa ngi de ban so thu ba ka jing mentoy ru kam de ban wan ra ya ki jing kwan ka pher kan kata ngi de ban so thu ba but ka ngi don kita ki bylaws kini ki laws and regulations ru jing kamuda ke ba ai kita ki specifications kan ngimla ban technical nomor kan ketika nam tahu pat ba hendrai ba na pa muda ru ngi da kida pha ban don kata structural engineer dei datang architect ru bale ngi la ek architectural design but ngi hab shna kat kum bat ngi hab thau ya ka plan kat kum kata ka bylaws ka ba na pa muda kita ki setbacks ki be ong ba kita ki ban pin pe long kata ka jing ban peni pe na ka we ka yeng ka we pat mo ka ta phep kan ran bat na khmat ru phep ben ban e kata ka jaka ka bas phopot kita mo kita ru ki wanra sha kata nam ta ka ni ka disaster management shubu da dei ba ka yeng jong phi kan num klem ka we ka yeng pat lan ne shubu da dei ba ka kemding ka yeng jong phi kanum por ka we ka yeng da dei ba phila kham baji kan dia par ka we ru ka long ba shubu ka slap jong phi ka la tam palat ru kala ka kansat no sha ka yeng jong ki we ka compound jong ki we ka long ta kan ka long ki ki laws la ne ki regulations na po muda ki yarap bat ka district council mo kam taru ka district council ka ya kam ju ka yarap yangi bangin long mde bangi ban tunjuk hendring ide ka long tang ban yarap yangi ban bengila ban yada yala di nak kino kita ki bagi khot kita ke jing tunjuk juga memarnya mo ha de nomor beli fitip ngasut ong yala di dengan perkhat ngala ikat tu ki jingjang ni ki jingjang khamtam ba kemding senla julor ban kemding kalalong ka ba ban rung sekitu ki jakate kadai ti let's say kumbang ong tin nongwei ki ong urban planning di
hoi ngala banong to le sigi bo menshwa kim yo iya kata kem ya menu ban mudur bakan long kum ni ka shlong wat mangiru la khala he chani piru ngim la mudur bakan long kum ni ti kumbong meneru kala he kum ni kam he shu kum ni ti hatu menta Mario la nam la kumenta bandan sustainable kani ka ketien mo sustainable lani hakanu kur kom mapi kum architect kum ke sorkar le si kadanum dan kum ke plan kum kata ban ong het mo sustainable kata ka kentien ka kit bun jingmut mo kala bandan economic sustainability ka pamut pa namta kata ka kampenroi but ban ong pat ya ka lan ka me mariang ru kadon kata ka we ka we ngala ban kalong ka hoi ka sorkar kala ban le kat pakala mo ka syong pat hangi we pat ken bangin long kita ki bre ki ba responsible mo ya kata ide ban ong ban perkat long hata ka lan ba kumbangi kren meneru ya kata ka bylaws ru mo kalau hot ka ting isungo kum ba tunjuk palat ka sorkar ne kita henry pat ide ban so tu pat ka de kalong ka we ka lenti ka ban ya rap yingi ru sibun te hapor bangi ong sustainable ru long kalong ki materials ru kan de ki materials ka bambot kita ki tiar ki bampendan kam hapor ba ngisna te nang mi pe ru kumbangi keran mensuar u khasi kar kompendan kam ru ki sustainable material ye ta ki ding si namar use ru ude ba jingtung ba kloi ba ban mi ustad ba ban mi da fi pe ki ri ki ba sha baru mo kini ki Bali ru ki pen kam but da fi pe ba ka sipo Nagaland ru ki pun ha ki bala sedang ban pendan kam but kadon kam ru ya kata ka ba ngi khot ya kata ka design intervention mo kata ka ba ki ngi kar kom perkhat kumno bangila ban pen bha ba ngin pen banyak syu ya kar kom tre jong ni u set mo ta ki bambus ka weiru ka long kum ni mo kar kom tre la ne kata ka ba khot ka craftsmanship ru kala duna bahang ni bar khot ki to ki building sang ni ki contractor ki mistri bar khot ki la nang tang nam ki mau brick bat ka dhalai mo cement men hakani ru ba ong ban repair ka we ka yeng asam type dan banang syura ki medan syu banang ban le ki syong ni ba ya kani tengin hap syu ya dhalai bari kita try yeng ru kim sutna ra ban le kata ki ko apne but ban wat banyak ru yuta banang ban sina asam type dan syu sini te kala long ko ke ka ba ka bangi kren kum sustainable ka to sustainable practice ru kala ja no ken ka ba ki khan yu ban penjelan ni kar kom tre kam ru kala yu nomor ba kam dan syuk kata ka demand pi te ubri ru hap me kata ru te kala long ta te dei baki dan kom kini ki ka nakaliang sorkar ru men hakani po nehu ru mo ber ke intact nehu ki ini professor ibn tati so ru me i bat ki khana nehu ki le document lot kini ki yeng rem ba khot ki bade han ne po social long but maki kila ki tanana ki khana ru ki da ki bershna ki blueprint jom kini ki yeng rem bar khot ki bade hang social long but ki shna ki model ki baret but ki la exhibit hang ne po Shillong Literature Fest hata men shim snamna men arsnam ki la but ka pen iya kata ru ba ka ne ka kenti ka ba menta mo ka ne conservation architecture ka la sedang ya jen de don bok da ka jinya trailang but ka nehu but ka intact but ka sorkar ru ka laban kamu labun ki nang wan te kumbong kita ki stakeholders de nak kaliang ka sorkar kalawan nak kaliang ki riu shimet kalawan nak kaliang ki institutions lani kum ka nehu kala sedang banwan bar kum ki dan kum mapi ki badan kata ki group of architectures ki ba one day ka forum jungfi te pila ban wanra ban peniada te kini namar itanat pi nga te shimet de ngala ban kum kini ki yeng asam type ngai tanat ba hadu menta ki shongkia ka shu long no tang ko we ka ba ki khot ka maintenance mo ka kham rem menta pa ya kata kan long ngim yo shu ki ding ki ba kum ba men shu de bangir peru ka kani ka ding ru ka long ka kerbet ka long la mo kam shong shu te kum ba dei men shu kam da one shu kata ka ba ki khot ka quality mo kum ba shu ngala banong nga ko wi ka
kani ka ying asam type ka bangala yo ba ban late visit ba ka dei kani ka badan hajan nong thamai kadi ka guest house menta kadi ka guest house ka manshwa ki ong ya ka kadi ka Roosevelt bakala Roosevelt guest house menta ka like ka Oasis guest house katu hadu menta dang arum dei ani ngasu tanat ba ngadang yu I ya kitu ki tiar barim ru kidang tiar rim ru kidan tangong kat nungi la ti ban dai kini te tolong hoi kandan kador te ka bas mam ka bam la ka ba shitom te wat ta ban shnaying atharai pimpin te ba nor ban shnaying ka ying ding ba ka ying mau te la kala hoi ti mariwa ko winga kwa ban keliru AI mentali namar ka AI ka di ka we kalong kumnu hakaliang ka jong pili kum ka kam ka jong pi to kani kalong urban tamo kumba mi yakren meneru ba pang research mo ba research te tongan kren shwa ka badai bat ka jingya sham janga ka badai hangni po jala jingi men hakani bat kala don kata ka jingkan thoru ba to kami kelaya tourism ngem yakro kutira long baki pen iya kata ka khana jong ulum so pet beneng ki pedan kam de ki AI generated images mo ki generate te hapor baki pen iya kita ki mo ki neutrap news kom par kita ki khandai ki badan beneng sha sahit beneng te hapor baki ki pen iya kita ki khandai ki badan po sahit beneng kita ki ka ilong kum ka European concept ka penwan long kata ka illustration ni kata ka AI generated image ka pen I baki shong ki cat ki balong kum ki mau berkar kompong ka jingriam jingkiru ka long kum gitu ki balong ki ju menshwa te ka bat ki Greeks menshwa kam pen ya hap shu bat ka ni ka kata ka beneng ka pen I jingki ka long kata ka beneng ka badai na Bible mo ka ni ka beneng ka badai na po Europe kam dera kata ka beneng ka pangi ong ba ukasi jingi hendai uji te kata ka we long ka jing ka la long ka penyalam baklano mo dadai bangi pendan kam ikini ki AI images ka penyalam baklano iki breu pat ki bakwa bantip syapang kanika reti ka dastur jungi ka long ru ka we ru ba arpos nam hadin kani dan ne sanpos nam hadin ne shispas nam hadin kin sadon kita ki researchers ki bana kwa bantip banya syapang ka art jungi shani shari khasi cuba dalam bon palat kita ki AI maki kinsa shemia kita banlong kum ki culture documents ke te kinsa ong ba khasi menshwa ki ikumni ki jingdra ka AI ki tong tanta ka penyalam baklab yang nomor bangim kala along no kumta ka AI ka generated images kala along no kumta ka database yung ki ken ka penyalam bakla te ka don kata ka jing ka baki kata ka jing ka responsibility mo ki break ki pendan kam AI ki ba kumno pendan kam ka shong pi Henry phiap so thu ya kata ka jing penyalam baklaru kadan ka pai Henry da berkat pat ya ka we ka lan ru ka yarap shibun ru yangi ka AI nomor bale ba ha ka lan research ru ki yarap ha menta long kidon ki AI kum ka Claude AI mo kata da phi kala ban yarap ban ai phi kata ki jing nang jing start kum ba ai kita ki no hi kai Siapa Harvard ki ong ta ki claim kum ta mo te kino ki kam ki bangi so that ban le ta long kum kini ki tali la ne ki ban review ban ben kita ki kam ki ba bam hai kani ka board per khat jingi ki bangi so that ba kala ban le na ka AI te ya ka tu pat ka board per khat jingi pat ngila ban pendan kam pat nam ta ki we pat ki ba kham kong sang ken te ka tu ka kenti ru ka yarap ingi mo tambah ka lan pat ban ong ban pendan kam AI ban generate kham tam ka jela ka ki break ba na ka ni ka jela ban pen kita ki generated images ka khamlong ka ka ba kham shirkai ken te ka dan ru ka ki kenti ka ba ngaru ngala syam por bangatrai ki dan ki break ki ba kwa yang abangan illustrate mo ya ki la ke long ka branding la ni ki kod kumta te ki kod yang longan la ban le ka AI te ka we ka long kum ni mo te dei ba fi pendan kam AI nam ta ka business jong phiru te ka copyright issues ru ka dan te ka ba mut kum no ka mut ba shubo fi pendan kam AI te phila ai kita ki be kod ki prompts mo sina yang ka ba i kum tam ta te ka AI kala generate ka ni ka image but phila yo to phila hun
tambah ke AI pat ka don hok ya kata ka ba pla pen generate ip nomor ba kala song hok ka song try ke AI kan kano ka software AI ka pendan kam kala long try no maka ya kata ka jing draw ne ka image te shubu kane kala ashim ya kata ki prompts yang fi bat kala bu po database te kata kentipan dadon so way par uba ai ki bakwa ban le kum kita ki jing draw la ne ki branding dah ka pendan kam dah kaju AI kala ban ai biang dah kaju ka bala pen le yu tu we te kata kenti pen keno ya no ken pila ban ong ba okum no te ubut ong em nga pendan kam dah kene AI ma phiru pendan kam dah ke AI pat ka ong ka sena maka em te kam don dah kata ka jing kam try ken ya kata ka branding but ka yalam sya kata ka ni ka trademark but kani ka licensing ka kam jenjar ban shim ban long try but ka way ru em ngai but ka AI ka long ni kam ta mi khna mta em ki barang khna ki kadang de ka por jong phi ba phi de ban pendan kam ya ka khle ta ban ka jingmut jing perkat nomor ka jingmut jing perkat ka wan ublei mo ya kata ta tangba ka long ni da fi page ba ka AI menta nadu ibarat bariaru ban tho email ru pi pendan kam AI ban perkat ban le menor pi pendan kam AI mo ya kata mla len ya kata mo te ka bamot yu ba ka kom perkat kal phila shanya ke AI te but menta kadang long free hakawi ka sing kan sa pen hap seo ka bamot ba ka kom perkat ru fen hap seo da phila shanya tili telan pala ke AI tang ban perkat ban tho ya ini application pen tho ita pen pap pendan kam kin ong seo kata kala along ba pen pendan kam shi ka klik la jong te kala along ka klik jong pi kala sarang te pihak pendan kala along kum drugs mo kala along ba pila along addicted ya ke AI ya ki kam beriaru pila pendan kam AI te hak tu menta te ke pidang yo free hendrai da pila pen IP sapat kala along kum ke business iki kan kata ka we sa kawai Mario Fisuk tu nak ba fikiran ka tu mentan ba yo le si la shai hap siu ya ka tu AI ha menta la asil hap sil hi la jenja no pen page di kum ka research ladang alik kendiat syaki school menta haki school da phale project ukna ha lada ai ka project pi ai poreki shuken steo menta ka tu ka cu ka project trai tang shisngi arsingi ngalayo ada shisngi arsingi ru em tharai tang deki kenta ne khat san minute la da bale ya kata em kalong kum ni pi ngimla ban len ba ka AI kan ya chakmat be ngimla ban ong hi khna nai pendan kam kum hadu kat no ngila ban ong hi khna ba ngila ban long kita ki ba atkar mo ban pej ba tau khna pendan kam nem pendan kam kalong kum ni pi hapor ba ka wan ning kong ka calculator ru ka ni ka mental maths ru and Raymond Shua ki brave ba ki ken da ka mental maths mo ken be da ka kikti tika step ba ka jingmo chupur khat ki ya ba ban ken henry dala wan ka calculator pat kila pendan kam be ka calculator ban ken te haki school ru haki college ru kila ong ban pendan kam calculator menta haki engineering tang ba ki karkom set ye ki question kani ka assignment ba PI la ne ki ka hap ka kham shu kan ka challenge la ne kata ka ka ba pikwa ban penten ju la ne kita ki challenges ki ba PI khna ru ka kham shu nomor ba udan we professor ka we IIT mo ai ka we ka jingkali ha for exam wong phila ban pendan kam AI phila ban pendan kam ka kano kani exam phila ban ya phila ban kli par ni ha po IIT bombing ye dan kata open book exam ka ba pio kata ka question phila ban di sha phila ban pen one thought biang phila ban puli phila ban tamba ki jingkali em phenum lap renang no ru hangta em utau nong hikai ai kata ka jingkali ka ba bha wat ka AI ru kam nang man juba bat ki khna ru kila long ta ba kila thut mo long kita kahap kala long kala penclun no iki ban berkhat no ken te hakata kala ru ban ong ba ka AI bangin shu ban numsha iki khna ru nyimla hi re kata long hapor bangi kai po IIT ru mo ki ngi ai ki assignments artli ka we ka ba phila ban pendan kam AI ka we ba phila banum pendan kam AI da ka ba pitho da kakti la phila ne pishna da kakti phi design da kakti ka we ka bale pa da kakti am phi kan mau shu kan ka yu ka ki khna ki da phila pendan kam da kakti ban tho ban la ne pen draw pen sketch ka
ngai bagi kena pergi kam sutunat mentah ya katu kan kadon kata ka nomor mentah kalau along machine made baru khaj mola baru khaj ngim along brace ngila along robot lun kata ti kena higin ti ngini ya biang stu ka AI jong bang ya krendi mari ngai nga ko ong fi ki kena school di lani ki kena college university ru fi iba ki kena mentah ki klishwa long penun kam AI ya kata ya ka jabing jong ni kim penun kam shu ti mapile kum uno hikai kum uhi ba le si phila ban ongi ki ya ki audience ki jongi kamtam ki kena ki ba pek manta kum no ki di ban le long ka wei ka long ba ka bor perkhat ka dei ka jing ai ublei mo ka bor perkhat ka jing thau jong blei ba phila ai bola ai ngi ka AI pat ka shilong ka ba mer yu ka long artificial intelligence ka dei artificial te kam dei ka shilong kum ka kenja assistance ka shu yarap ingi tang ban shu ban le iki kam ki bangim da sutanat ban le long lane ke chupen stat yaki kam jingi ma tang ba hab dari ba pikwa sha ban tebet lane ban rafi sutanat dah kono kam ka ba phile ban pen tebet shu ela dm ka dei ban ya chwa ka bor perkhat ka bor jabing ken te ha ka ni ka kentiru apor bangi ai assignment si kena ru apo IIT ru ka don kata ka bangi ai phila ban phile shwa da kani ka design ka phile da ka kti pishna hi da ka kti phi draw phi sketch phi paint phile kat ba phi mon tamba ka dei ban pendan kam da ka kti te hadin buat pat phila ban pendan kam AI kan kala ban nomor ka AI pat phila ban pendan kam ki machine ki ka ban penshna pat ban kampen kumta ban ong ban kampen ni shu ya kita ki jing shna jum pi kan te kata ka ni ka bang ko ban ong ka kenang ba pi ka jabing jum pi kan numlong sarang kata katu t-shirt ba phong apa adu meniang apa katu ka dei ke long kan ni nga shet smart how arajar arpo way arpo ar long hak tu ki por covid nga shet smart ban draw nomor ba shong ha ying tu mo ti hadin pat ngapen kelalong t-shirt bat ki handbags mo kini ki tote bags te kani ka t-shirt ngap jong ka bang ko ban itu ya ka kur jong aru mo long ba patau phila ban ni te utau mengi phi iki mau bena sini te ka kur patau ngi de kita ki breu ki ba la ban penyeng yo patau do tning patau mo i te yo patau ban ngi ring ngi penyeng yo ki mau bena do tning patau te bat ki patau man sha ya thu khanai jeng i mei jeng marang ba ba ki rang jeng ka kur ki sha kla men mit long ki sha kam men sim jeng ka ya ka banda ya ka kur ka chat ya ka yang ka sem ken tengah pen drop pat yu niu cloud ba shong halor jong uniu brio ken bala ban long kum kinyi jong ka kur ka sem ne fila ban yo kini ni long men shwa hapor bangadang dan jenis long aset di na yeng tambang la sange menta nomor ba hatu ko por ngala di lut por winter tails kala lut ken te hadin padang la dan nak segahati te kala kham jenjar ngaban manage te to biang dala 15 biang sini ngasa sedang kemas itu itana long kidan ki khana de si kila ban ai design ni kila ban ne de design ni se le itana ni to Mario ke kita kemo ongki long happy mo pila jumat ke ngala ki klet kani ban le si shwaban kut kani ka program ru ke kata ka bapi ma fi aladi shimet bapi lamat kanu ka jingjanjar lani markidan ki ban bapit aka show jungi kidan ki khna ka bakinyok ban sim na pite pila pi yang biang pidan kum kita ka hoi nomor bangan ong ya PM ningkong hapor ba ngalit pule yakni architecture mo mar sendap class 12 long ta ka kenti nga klempat tip re kini ki entrance exams mo klempat don re mana ban yu te ngalit wat hi pangkata kanata tang bangala slam palat yakni ka admissions lani ki yu te ngap drop shisnam te tu bang drop shisnam pan ngapin tebet shu kalan draw bat ngalit draw ki paintings nam ta ki yung mani kan
te ngapelut por ialah dia dah ke bamdai ba syong yeng ta ban shu up yang ya ke admission nam usna mu banwan tenga let shikin ni shanong kendong chite ka badai support chite chapoi ke bakertengan nong thamai mo ka de ke yeng mani ka yeng mani shnong yeng mani nong kendong te ki don kam kini ki jing draw jisu kini lenti ting pna te nga pendrong tu kan te tu ka por ki le ki renovate ya kini ke yeng mani barim te kalau kham ketik susu yang hal tu kapor bangan le susu ya ka architecture kan bangadai ban yo syai kan ka course kan te hot kan don kita bat ngidai ban don kata ka mon nalade ta ka ba sibu hot ni don kita jing tunjuk bat menta ka kenti am ka ngidai ban ongkum khasi ban rang ta ka ringiu jingi ka ban ting di banya jam than ru no namar ki dapi perkat ki jing tunjuk kan wan ba ki bon rukom ka jing emmo tambang di ban long kata kaman cendrang len kaman kasih bangi ong ban ringio kata ka ka wei mo te ka wei ru banga ka ba hapol bang ya kini ki kalenti jonga kini ki kamru kalong ba nga klem ki pon nga klem itura kino ki bre ki ba sim kabu yang haru kidon ki bashim kabu long daka ki kam ki jammo kimta te klam dai ni dei ru ba ye ki khna ki ba pet ru ni dei ban su thu kino ki bashim kabu ye pi ba kino ki ba long ki ong ka ten parang genuine people mo kita te ka kata ru ka long ba hakalan draw ru kini ki namar kini ki artworks ru ki don bet hapo Instagram ru ki don ki bre ki ba pendon kam ikini ki artworks da ka ba le ki business jung ki ban print ha ki t-shirts ki print ha ki no ki but ka ba lingo ru ki pendam no kerteng jonga na kitu ki artworks da danga long ta danga lek kran ki ba ngayo contact ki kar kom kran jung ki ong adang mud udah khar badranga ong la ulong khasin udah khar ne parang badroru kala along ko batu hi mo ka phidi ban burom te kata ru ka wei kalong phidi ban burom iwe mo ki la ki long hakno kino ka kam ka jamru tengi dei ban sutu ru nomor bang ngiru kum ki badai kani ka creative fields ngim da tip re ka kani ka creative licensing kini ki an ki ba ya da ingi kum ki creators ru kan tengi dei ban tip kita ki copyright ki iru te ha bidafi bo apo social media ru nai bo than ka badai high definition no ngaru ngam dabu than show ki tu ki high definition artworks namar kila ban download kila ban print bat kin dia hi ki be ki bre tengi dei ban long ki basian ki ni kata ru ni dei ban tip banum sha shim kabu bat ka wiru ni dei ban long ki basian kata pada hak bakut pat kan long kata ka bang asham hala de kat bang dang ya ngin don kam be iwe ta ka jingle ret ka de ka ba fongsan namar ba pin don kam be yuta yu un kan ko no ka breu ha ka jing ya lenti jong pi ya kata long ki long ki bre ki batre ka no ka kamru teng hot to ki la ban le he pi hendrai tang ba pili ban long bas ngorit mde ban pen jing dom ni morio ku le shibun ba pila ai itu ijing sembo perkhat i sembo perkhat iba le si yang ngaru kumju ya kani ka team ha full front ru namar phi ong phi ban ya dei iwe pat hoi namar ba ngidon kam ki jing ngidon kam ma hakum kini ki por ngi ki klet ka jing ya dei parabriu ka jing ya i ngi shushim kabu kumbau ma phi le si ngin ong mi ngidon kam hadin nang tu ngi ong be hadin abut ngin klet ya ki halinti sengkin dalalong briu dalalong briu li te wat kelire dalalong briu ngi klet no gitu ki briu ki balai rap yang ngi hapedeng ti shwaba penwai gani ka program ngakwa hi kendiat tangkoi ba pendro no kendiat lada pila ma pi nga smart bandro na ka imagination to nga toilet ka jing na ka jimut jing berkat jung ba kin yo ilang kini ki long pe ki jung ta ka yang ke kumangi julong man ka por hang ni hapu ka show jungi ba ngilap ki badan la ka jong ka sap barang ni ka por ngan yo kata ka sap ben pen i na mario subas pen i ka sap jung pi kam tam ka por draw ta minta ngan chupen i mo ka kumba mangi ting deng di bangi draw nam ta ki entrance exams mo ka nyap draw state namar ba ke exam ru ka dei ke ka ba nyap be ka por
te ting long dadi be khamtam dadi be ngi draw breu mo te ngi perkhat ning kong kumno ba ka shape jong ka kli ubreu te ka wan ning kong de ka dadi be fi draw ru happen mde ba ban mo long phiap kidan di babat pensil mentah kidan kur kombat dan kum tu dan kum ni dei ti mentah ka phiar kum nu tu babat kum tu fi bat be kum ni long ka ba pensno sup ya phi long dari ba phi draw long ba pen ba pen long ba ka kati jong phi kan ya klem da kano ka bor ken long te dari ba phi draw briru ka long ba phi draw shwa ka shim long khle ka ba ki khot ka skull mo to te kar kom wandur te kan ni ka ngap kum no ka wan kum tu ting da phi draw phi dei ban kta ya la dir kar kom wandur ken oh ya la dir long tu te na din ka long kum ni kan ni ka shin rong khle ne ka kar kom wan kan ni ka maloi ke bar khot mo te draw kum ni te ka wan kum tu te hadian pat ke da fi so tu yakin ki terpeng te da fi ki terpeng ru ke don ki join sai hang ni bat hang ni te da fi ka met ru ka singkai ka don ni bat ki kho siu bat hadian pat hakin ki kan ni ka jan mo dan ka clear baki ong te hang tang ibu ikini ki points kan tu kala adika ka terpeng te hang ni pat nila bu ka tembut tu kalau buat ni kakti te kar kom wonder jong kani ka met ru ni so tho ba uni bashi ong ki ulangs ni kani ka shadam ka bar khoi kar kom dur kalong kum tu kan te ni so tho ning kong ba kadai ban sedang ning kong kat kum ka ba uthau blai kan ni ka ka baki khot ka structure kala ada sisa ka skeleton kan te hadian pat dingi pek pat kumni mo ila ban ai pat sa ka score tu hanging ila ban wan rai ka kun pensil la ban penon kam Mario de kalong kanu pensil ho dang uba tu bala tho HB ru ubiang tamba ki pensil su ki dan lalaki jong ki bala de B saneng ki de ki ba pen kam long ta dark mo ki on ki dark ki bala kam long kam yong kliat kam yong shu te ki ba de H bat ki de ki ba kam long jamnut long te ki kam long stang ba te hang ni HB par ude combination jong baro art te de ba fi draw ni ru la yo kamet jong ubre kum tu kan pi kata ela diru pi so tu ba kita kini ki do ki long day ki ba ki khot ki muscles ya kum no da fila kun wandur kum ni te teng jong kini ki non draw ba hendai mo ki shit draw ni kong yo breu belum khot ne ka breu belum khot hadin pat kan sepen wan ya ka jan kin nomor kom half ka jan halor ka metro ka pair kan te jadi ba yu kum tu pat phina ban ai pat kar kombat pensel ru kala ban ai pi ba kata ka texture mo baki ong mon ngapi kombat mo pi na du menia pi bat kidan ki bat tu don ba ai tu pat ban ban wan rai kan ni nomor uni pen yes the kar company day jong pi ba pen slan kandian mo ban ai kan ka shadow te ting kala ban ai kum tu te de ba kwa ban ai ka t-shirt tu long tu te so tu kani galong kum baki khot ka rough sketch mo namta shubut rim feet pe kani pani hang ni ka bangila ban ong ba ka jingmut jing perkhat ka wan nakar kom jong Mario kamdan ki ka belong AI hang ni kala long ta kan AI ka kar kom draw kalong bik kum tam long ka the day fi draw brio passional lecno kala long ba pi hab ka ba ki khot kum doctor mo examine ya kamet pi ru fi examine ya kamet la jong but fi draw kum ne kan long tu la yo pan kan dur come on jong brio kar kom pet jong la ban pet sini shwe ula ban ki ngibun kini ki school sini Mario apa deng lagi polis nan haju ko draw fi sini ho ki minta la sedang halak kre ru ngatrai ka dan
Heritage Academy jeng Pak Rafael ki kai tementaru kalau along bahmun ki bon kini ki school kila dan kini nak kadau ke NEP itu ki vocational itu kila sedang khot pa ki karkom draw karkom national ni hadu ki hapok lor turun ini kila kitab kila iu te kala ya kan kini ru ka bangi khot apa design ki khot character design mo ting ru kini karakter kalong ba ya ki beri gila ban susum bitang subu mo kan kani ke box mo te nak ni ke box ru gila ban persna kartun king kum tu kani ke box ni tu itu box senduk on kum tu yo te di ba ai fi di ba khot Disney ban ono Mario ono nomor ngasik le ikini ki kod nam ta ki kena red ru kartun kartun te kini ki comics te ngisi long kumba bit yala di ban draw na kini ki dur ki ba mlong realistic mo ki ba kam i comic kunta kan ki karkom mandur ki i kartun ki kenapa ni pet kenapa long no ki kalong ta hi ni pendan kam ting ru am ki geometric shapes mo te tang ini ru nila benda itu ni ashkor sini side ni ai itu ulanti kene itu kene la ban wan dur kum katemen ru ke badai ni no tu ni ai itu Onda rai tanah lawan hang ni te along ki mi mei nga la kan ni te email up thara yang ada wan hi Adi, lawan Chris di bom dah tersiang aslemon paying. Kamiau ru gila mencilak itu kalau awan kamiau panjang nak. Ini saya lihat kini ki character design ki apa design institute. Dan baru bagi kuat nang ni pat em insapin wonder ki animation ru. Nang ni nak kini ki conceptual kan ki bang saya. Ya kan ni mentah syukhen dari basna film mo. Cumut kini ki karakter lah ni kini beriu bahab shina film kini kum no ya kani man long kum kani am sibuk het kani kum kani menta am tapi lai kum potan draw kani ketenan am te ka dangila rai ba kani ka main character mo te nang ni nishan pen ni one rapat syaka character development la ne ka character design mo te hang ni pat ni hab draw bon kinki dur jong kani ka beriu kani kamu fiap draw yang seisin hot seisin ban aki expression du bakadom dan ni kumtu long happy shwa ni sedang tu dia bakating kalong no dakating tu kalong kayat ta kan kerkom wonder jengka tingi ni pen ilot ya kata bar khoi kerkom jinglong jung breu kan do ting do uma do ke long ta kan ke kade karakter tu mentah hang ni shwa bangin chu ya lengkot no mo dala dep ni character development kan ya hang no pat dala dep nong tu pat kan long pat ka storytelling kan te hakin da fi ong ba fi tre hi phi le hi te phi thau hi ka story phi ka khana te hang tu pat em da phila yo ya kata ka khana mo ka bati ong te nong tu da phila yo ka khana Pishim kendiat ke kita paragraf ya jong kani ka page banding kong ka dei chapang ka ke te hang tu pat ni phingile yaki scenes te man ki scene ten chubo kum kani ka temen ka don hani kadang be ya kani ka kamiau kum ta ke ngisu ai bi kum kini stick figures ke ngilong kum tu tingi ong ba kani kan don ke ying hang ni kum ta ke ngisu te hadir nang ni pat kan sapoi sakawai ka jaka kum ta ke ki ka ya bun bentar kalau hot ka storyboarding teman ada beri ban shna film bentar kani ki ba shna film tu kile kum ni kalau itu komputer pat ki ban hadin kile design ngai ia ha em long kani pat em long hagni ka kenti ka bang pen ia pi kum ni am shubo ding ya shong lang bar khoi kum tu na director film nade uta ngak kum illustrator uta nong thoi ya play jumut lang kan ta ka ba ya draw show kum ni apa ka kot ya hading ni padang ngila ya rai kini pat ngan sara apa syaka software ka la bande ka Photoshop la ni Procreate ka bangi dan te hadin pat nong tu pat ngan sadan ki pun ki ni ki software ta ki animation moho kita mo dengan oi payment shwa ki hab drop it ki dah kekti kum ni
nam ta shi second arpo south li ki drawing arpo south li ki jing draw tang ban ki tang shi second te da paper cut kum ki cartoon bang ya pet man shwa nak ta kada balik ki dai tang 10 minute san minute kum ki bon ki advertisement kum Tom and Jerry dan ki barim namar ba ki artist man shwa ki dang draw da kakti ki draw da kakti pat ki le pat hapo ka camera te hapor ba ki le tu pat ka long ba ki hap draw tang nam ta shi second arpo south li ki jing draw te da paper cut san minute draw adu kan notili te nang ta kada minta pat bakala dan software minta ru kila da pila generate kum ni kala da ka jing rap jang ke AI kala man ya AI bakala man pen ki pen ni kar ken I know affiliate no kumni ken so ban pun kut ikari I know copyright if you sign up gitu ikut sign up kani ketika ka jing draw ka bang mut ba ngatmu ban sna khana hi kani kani kadai batno Mario kani kadai bo Mario rough sketch ba I Mario ile hakni ka studio hi te kapan ishai ba hak jela ka jongi ngi bon ba ye ki khna samla jongi ki badan ka sap ka bo ublei la the bat nga tikna nga dang bon si sha Mario dang bon ki dang bon ba ki kadai tang bangin ailat ye ki kadai ka benta ka jong umdei tang ka jongi ka benta jong bar khot ka de ban prilat iki nama da prilat ikna samla jongi kani ka jelahi jongi kan kiu ti khule shibun si sin Mario si sin hak na ka fo na kani ka studio jong for front manga Christopher Gatfo but Mario Pathau ai khule si sin ki nong pe jongi man ka por khule shibun si sin